jingïakop khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah W Kurkalang ha ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ha Mawryngkneng Luwang, pung i Bah Lurshai Kharsati. Ka tarik yn pynkhwai ïa ka ka long ha ka 11 tarik Naibasan 2024. Ka por khwai ka long naduh 9 baje mynstep kan kut haduh 2 shiteng janmiet. Ka dor tiket ka long 1500 shi ryngwiang uwei u khwai. Yn pynkhwai ïa baroh san tylli ki pung. Ki prize ki long kumne: uba nyngkong u ïoh 10 lak, uba ar u ïoh 4 lak, uba lai u ïoh 2 lak. Nangta uba saw un ïoh 1 lak, uba san un ïoh 1 lak, uba hynriew un ïoh 1 lak, uba hynñiew 1 lak, uba phra 1 lak, uba khyndai 30,000, bad uba 10, 10,000. Te hadien nangta phin ïoh ruh ïa ki consolation prize ki long kumne. Ki don kumba 20 tylli ki consolation prize ha ka dor 5,000 marwei uwei u rawon. Te nangta phin ïoh ruh ïa ka lucky draw ha katei ka sngi. Ka dor jong ka lucky draw ka long 300 shi tiket, 502 tiket. Uba nyngkong u ïoh 3 lak, uba ar un ïoh 50,000, uba lai un ïoh 30,000, uba saw un ïoh 20,000, bad uba san un ïoh 10,000. Ka tarik ban buh jaka ka long ha ka 10 tarik Naibasan 2024 ha ka por 12 baje mynsngi. Bad yn stamp shuwa da u temporary sticker, yn ai por 1 kynta na ka bynta u temporary sticker, hadien 1 kynta lada ym wan tah da u original sticker, ki volunteer kin weng noh ïa u temporary sticker. Shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim dei ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Te tang kumta hi ka notice ka la poi sha kaba kut. Te khamtam ïa ki paralok rawon kiba la ju leit ïashim bynta ha ki jaka bapher bapher. Te nga tharai phi la ithuh bha ïa ka jaka namar ba sdang noh ha ka 11 tarik. Te tang kata, khublei shibun.